Ki nongïalam ka Congress hynnin ka sngi ki la pynbna ïa ka kyrteng jong u Bah Jonathan Syiem kum u kyrtong ka seng ban ïa aireng ha ka election MDC ban wan. Une u samla rangbah uba la pyndep ïa ka jingpule Master's Degree ha ka Business Administration un ïakhun ïa ka election KHADC na Sohryngkham MDC constituency, kaba la pynbeit ban long ha ka 21 tarik Rymphang 2025. Ha kawei ka liang, ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ka la pyllait ïa ka thup kyrteng ban nyngkong jong ki kyrtong na bynta 15 tylli ki constituency MDC ha KHADC bad 11 tylli kiwei pat na ka bynta ka election JHADC. So my objective is, as a youth, because as we have seen in the entire state in Meghalaya, in the entire India, we can say 65% of the youth population are under the 35 age. So now it's the time for the youth to come forward to take part in politics. So sometimes some people says that politics is a dirty game, but we should understand this. Politics is not a dirty game. It is a place that we can make policy. Ka shnong Moolamylliang ha East Jaintia Hills